Namar ka jinglong bom burom jong ki nonglej nawan ki banyak kali ha ki surok senrop ha ka surok ba lan ka surok service route hasor nong po ki bor penia jong distrik Haribhoi leng ba ka road safety rengkat ba ka tanat pulit ha ka jing don lang jong ki nong yalam nang ki kenhon baper ki ba kentup nadu ka nong po town committee ka senjuk ki sang samla nong po ka seng ki nong nya kali kamai bat ki bor jong company an hai mata ka singi ki lapan long ya ka jing jurep halor ka jing don kam ban penbet thamai ya gar kom yat kali ha ki artali service route hasor nong po Henry kalami kejing perkat ha kete kejing lejurep bagadi tang kejing bom borom jong ipai ba nonya kali ya kejing penbet ke ba mensyua kumta kete kenhun kan sapa da kejing tho segi bor ki bahalor ba gadon kam ya kejing penbet bandon de signboard ke banlong kejing suk nak banta ki nonglej nawan namar kumba kalong menta kejing ya jong kali kam don syu kejing borom ya kejing penbet ke ba mensyua I kumba ki laklet bat le landet wat lada kirang don ki signboard no entry ha ki jaka ki bom sya banyat kali Kajing peniang kali baklem akor bat kajing sange kat habadon kam banyeng kajuan rak bahaya kadheng kali ha kini ki arteli ki service road hasor nompo kita ginong yalam haba jing kran hakini singi kilapan pau ya kajing sokhya halor kini kajing bom borom jong ginong nya kali ya kajing penbet jong ki bor peniat kali lengba jong ki bor pulit da ke bong ro bah ki babun ki khep ki judon bah ki bala syabat ha ki bor pulit namar kajing lek klem akor henry kajing rap pen kran jong ki briu ki badon ha ka bor laju penlait no yaki Henry ubah Marcus Martin uberi presiden jong seng ki nongnya auto hanong po berubah Vicky sengkeli uberi orang basinong jong sinong yomolong kila ong bagi bor pulit kim deban sangap tan ya kata ketin jong basngodon bor Henry deban penistom ya ki bapen kenyan liang ke road safety mentakas ni ya pendok ini ke joint inspection bat kini ke polis bat ke town committee bat kini ke dok di auto ya penbaik kini ke congestion hang ni bakin punya baik ya kini hang ni ro lah penbaik lang bat polis ban ainon free nang tay na apa nagkamunta ka safety magpun kala kami apalat kala hangi bro ki complain bagi kasu sakut ke kalian ni ko pergi bulan kam te kamtam ni kata ke jaga katon hasibel te hake emergency kalong ka bajinjar ba kata ong ya pelong ni ka joint inspection ka pelong ni ban mau yang ipo ba ka bala de yarai wa ada kanyo na bangila thau go komiti ban long chairman na idopti commissioner ko ngare perbak kon na mau ban ira de pen thmai ru ya ki kom ya kali kom liang kali ba ya pharu habide bat ka ki kali kamai bat ki kali bam kamai kata bomot nalat moro hado po senda jo kata ika shopping complex muda shopping complex kidai ki tangjong ki auto rickshaw te hakmat jong ka shopping complex ba jong ka muda shopping complex pot indon ki lokal taksi bat ki sumo te nalat sajar sha hadu hospital bat lat hospital gandon nakmat gandon ka auto bat shakmat jong ka auto rickshaw gandon ka lokal taksi te yakini ki arbenta bat ki surok ki ba kana hai kala pia bagi dei kita ke service road en pondon kami ki hakini ki arbenta ya ka liang kadang ke bangin yar kuati ni lakhang bon nakaliang jong komiti lakhang bon room banwan loban DC office Indonesia nompo but lasha iki tang kiban her na pamsem sha DC office
Bat ya kene kaliang kamon panginyar sebuati kata ban tang ban kiu ko bangin kiu nang tena DC offset DC shanong po terter sedusha yo mulong site te ko mulong mendangi ba Kim Simladon ki burom bat ki Kim Simladon kita ki ba wara kata ka jing bit jing biang habi de bat kayak yang pai ba nak ta kadau ba pelong ngi bangiwan ban ya pentemau biang sai sen yo pai ban kusong ba ngi la pentemai biang sai sen ya kumiak keli bahasa kenau kita ban ngi la IT lu ya katong komiti ba de ka polis kan ban mintenya kene daga bakin ayengi ya ka jing tho ka ba pentemai bangin bat de ka kular entam ni ki nongelam jong ki keli kamai kata kadai ka ba Ahmadu ka pelong ngi bangiwan inspection ye kene ka nompok taung habi de pat kesuk kesan jumpai ba ban inspect habi de ba kane road safety kumbangi ba mentang ne apa nompok jungi habi de ba kini ki artli ki service road kata gawai kate ga ba nadu nalak sajer ka ban le chapo civil hospital ngi ba ka don ba ka jing hengkali ka man lakas ngi bat tamtam habaki ambulans ini itai ki wan kibun ki sakut ki ba ki nongpang ki mlai chu benme te de namar kata ka daw ngi wan ban inspect kata ka sngi bat nila yarai ru bania penbait na da ka wei ka company kali ka ba kalong ba dia kate ka jaka hi ka ba ka bomut ba ki kali private kinom la shu banmi na po civil hospital banmi sane sapo ka point henry ki dei ban habiton hi na po na DC office but on sha tang ya ki ambulance ki banwan lengbar na kate ka service road nang pagan light ka jingteng kali kumjuru ya kate ka service road babuna nang ne nadu na ne na po police point adu ate hapo mat jongka shopping complex ya kate ru ngilai railang mentakasmi adu nadu nalat alfa nakte kaladon ko no entry but nakta ki kali ki yang hangne akhmat jongane ka shopping complex but kiwe nadu ki auto rickshaw ki taxi but ki kali private rukumju ba kinamla su benrung lemba kane ka surak banmi sane henry ki de ban lek khai back nadu na po khan sim te kadai katai karai ka bangi la sim tagasngi bat ni kerpat ru ya ki pai ba kin ya berhenti ya kane ka jipun baik ka bangi la pun baik tagasngi te sakoi rupat ni haki por ki bakam mensua ba kidon katuk kene ki kali ki bawan wrong side ki bawan penkhanya ka traffic rules ki bawan penkhanya ka ya ka an kidon habi de ba an bullet ko ting da ki penkhanya maki da kila sabat la saban kuna bullet ba bunsen ki ju sko ba ki le ka badai ting bunsen ki ju phone tip sa kino mi khat lane ki pur ka parti lane sa kino ki ba ki sko ba ki don bor ban ya ra be ki nei tang ko wai kalong ba kino mi khat la de mono ru so ma ban hikai ya ki prim junghi banda ki tra penkhanya ka an ban yele pasha ya kene ka an ka ba lapan be tik habi dei bat kali kawan bat pensuk yo nulik nawan lada ki sabat ha ka tak kulit sebanai ai ya ke jinga la ne ke jinga be ti no lada dei u prim government lada ka kali jong ki department la ne jong ki rupai baru lada dei jong ki bahai ngasem ki MDC la ne ki kulkal parti ndai ban ai ya ki kalat jinga namar lada ngi ai mangi kalat jinga lada ngi ai mangi kita ki jipetsan ki kini hi kini alam ban dele shele bat kiwai per sabot kata ka dei jikentu ya kini ki numi kwat jungi bolong nice kaptan ya ki no kilo tabrik ko penjanya ki ba bamburom ya ka anjong ka police department